Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. MLA jongga Umroy constituency uba daman ba lamare haga artarik ujumang arajar apsan ula plipad ba ya ka building jongga school balashana na ka Chief Minister Special Development Fund bat kumjuru ula IT ya ka kali ambulans ya ka dorbar shinong mautuneng ki nong ilam shinong kilayaro ya ka jingtrekam jong uba daman ba lamare ubalala ban penyo ya ki jingmentoy hapo ka shinong da ka baong ba uday ubrio ubaduna kaktien hanrei ulepat da kikam hakanis ngi lasa kilang da urong ba shinong ka shinong mauteneng uba Forster Soyong usketri shinong uba kitbok harluki bat kipad ba nong shong shinong. Hoi, sajisen ngamla kanda punpau, yaga cingai kublei, yaga niga NPIF yaga niga senong motreng lamar kadai, kajing tresitam kajong kajing ojung nam ngirayo panwan ra, yaga niga teli kajing ba kajing ya damta ka senong kathau, pada damta ka school. Badi ro ngamla kanda kublei ro yaga niga sarkar MDA 2 kajongi, yaga jingdon rangkat kajong kai, kajing lek od lek nam kajonga. MLA jong kani ka thain ka dong sane haga jing ol jing nam ka jonga saga sarkar ka jongi ka MDA tu kera la ro ban panyo yangi yegi ne ki scheme para pa ka snong ka thau ban pa ka school pa montren karpang akwa ka so banai kuble ro Chief Minister brom jongi hila panyo yegi ne ki scheme ro kadai lang ba na ki tanat ki scheme ki balabo kapag khot ka CMSF ka Chief Minister Special Development Fund ilayo ban ra ro yegi ni jing bha jing me ni pram pro par hapo jong ni snong ka tha hapo snong mo tren tegi nang german scam so haki por ke scheme ban sawan ina yo so ban permit ban pembha permit yegi ni snong ka tha ka jong pi bro koi bat kham tam yegi ni school namanga kumba inga ni khmat jong ki jonga nang pun ba ki jingdon kam ni ki jingduna hapo ka jong ni school tangai kum nong mikmat kum MLA ujong pi kum gi ons ki por nong pe nong I uprong kapa yega ni constituency umro I pro ko we ngan selut ngan persangkat be mi put ibor ngan selut ka be mi put ibor jonga ban perto ban pembiang yega jingduna le jingdon kam jong ni school hagi por ki singi ki ban sawan tangaro ni ka por ngam bon sing ngam bon ki kenten ban kren ban na kerman skem ro wala ka de ka school kaberi ro ngin permen skam hiba nagawai ka singi ki khna kinmi ba ki khna kinmi ne ka school ki bala pandep ki degree ne ka level ka thair kinmi na po ka school ko dan hapo ka snong mo tren